independen gede bakong santam. Jaka Pynkha Pylleng ya ki Dohkha Nyngkong balashna daka VEC Lahalein hapo ka MGNREGA bat ka Basin Development Unit East Janta Hills District la Plie daka menteri ka sutanga saipung ikong Santa Mary Shilla haka Shnong Lahalein hinin kesngi. Haba ai jingkren hakani kesngi ikong Santa Mary Shilla ila ai ya ka jingero ya ka office jong Superintendent of Fisheries East Janta Hills District Bachaki dekat jong ka Lahalein VEC halor ka jing tray shitom jongki man pendap ya kani ka Jaka pensan Dohkha ka Nyngkong haka ju kopor u Deputy Commissioner ka East Janta Hills District A Baranwal ulaong ba kani ka Jaka penhe pensan ni ki Dohkha ka long ka jingla ban penyo akam yo jam ya ki babon ki samla haka district haka lumpong ICC men